Haga jingle kai Africa Nation Championship kabahap haga Group D kamali Persya ya ka Angola. Haga naga jingle kai baro arteli ki tim kilio bantem marlai gol. Hagway pat ka jingle kai kabahap haga Group E ka Cameroon skalala ban pelim dai Waylanot Persya ya ka Congo. Aga jingle kai semi-final jong ka Arabian Gulf Cup hapdeng ka Iraq Persya ya ka Qatar. Hashwaban sedang ka jingle kai kala jaga jingja ka basngeusi haga bah riungut kinong Christian jong kari Iraq kila klub no Asian bat arpu arngut ki waipat kila mensau hadin ka jingja accident. Kani ka jingja kala ja hashwa bakini kinong Christian jong kari Iraq kitmu ban lejpe ya ka jingle kai semi-final hapdeng ka Iraq Persya ya ka Qatar. Katkum ka telung kubor ki ong bakani ka jingja accident kadai na kadaw ka jinger ben palan jong loo. Aba pai sya kani ka jingle kai ka Iraq kalayo ban penkijar ningkong lengbau bayesh haga minit ka bakat kendai rai tang hadin kendai minit ka Qatar kalayo ban sikuliang ya ka shigol jong ka Iraq lengbau surak bat shwa ban kut ka kela step ka Iraq kalayo biang ban tep ya ka gol ka baar lengbau Hossein bat ya ka bol laira penbu daw at once. But day leng bagini ki gol ka Iraq kala tam haka kela step kela mit baro arteli ki tim kela persyang pat penkijar henry omdon gino-gino ki bala pat penkijar hadu pukut ka kendai peu minit. But day leng bagini ki gol kala penlong ya ka Iraq ban rung syaka final jong ka Arabian Gulf Cup hadin si peu snem kata nudu stem arah jar khatlai. Hagway pat ka jingle kai semi final hapdeng ka Bahrain Persya ya ka Oman. Haga nega jingle kai omdon gino-gino ki bala penkijar haka kela step henry day haka kela mit shwaban kut ka jingle kai ka Oman kala yo ban tep ya ka shigol lengbau Alia Madi kata haka minit ka ba pra peulai lengbau nega shigol kala yarap ya ka Oman ban rung syaka final bat kan ya kendu Persya ya ka Iraq ka ban yale kai haka khat kendai tarik bentau menai ningkong.